Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haba keren pat halor ke jingdawa jung kiseng balang ke jela ban pentri kamno da ke inalain pamet hakani ke jela. Uba Vincent H. Pala ulong, bakani kamnong setia ke basyongnya, namar bakani kaan kedai ke balarim pelan. Not personally, my party views, my personal views, and line permit kalong outdated. In a sense, kam tam kum kami kali akidon in line permit ke yahap la kajong kuma arunachal kalak panihap. Ndai kum kami kali yang ika namar ka tourism, ka grow, ka bon, ka nangkiu susu apa kami kali ya. Ndai bandon ki checking hang ni hang tai ki jingwan ki turis ke ba jingwan turis ka employment ke ba bon. Kidon ki survey hana ki ong ba ndawan ka ILP ro kamlele katkum ka survey don ki NGOs ki bawan changa ki bas pen ai ngai ki statistics ki babon ki ong pej hana kalan menchua kata apa arosal kata kim dunar ke turis andre kumu turis si ngasio ba ladang ngawan chame kalia ngawan da kemsem ke basong sungai ndawan ngan sa pan ki license sa pembiang kita ki code kisla kabai kawai sehuai kebaar kalau kami kaliya national highway jongi uyat lambah kami kapan village silchar village keleng te kumno pin kibril village silchar kumno pin sange iki bandam late lambah ki national highway kabe suppose kawan ka trok kabe telada uong bang in late silchar ndai halanti usange kumno pin sange iki kamdei ka bajam practically ban pendon kamdei ka basuk umdei kum ki arunachal ki belong isolate ndai kum gina kalan ki dalla kacong ka yu hame kale ka namarba ki highways ki pas kum ki airport suppose ki ban entah ka airport ka ban wan hangi il suppose ngi yok international airport ki don ki ban wan le check up ki ban don ki on airport ni krim so keleng ki ong bingin le check up hani krims ndai hadin pat kin le paisu ki don ki bhing hasam jong ki sa sini te man implement hi practically he pot mekhalia kajing singau jonga kadek kabingila he ban le ban alternative hi ban khang ni kinong we ngai iba de ban pin klein ya ki kam ki rong ba snong ki secretary snong ban control he ki jong ki area ki jong ki ke bari ki de ban le ban tang treba ka ba suk ka ba ngila ban le ban pin klein ki missionaries ba ka state government ke de ban empower ki snong kumba gile ki parang menchwa ka board jang girang ba snong example kom bolong menta girang ba snong ki deban ba kle na menta ki scheme ki no ki welfare scheme ko bobon lada ka de ka NRGS lenel ha ka de ki scheme ki bobon ki scheme bam pension jang gitemen ki bon ba girang ba snong ki certificate girang ba snong ki draw ndai ki mara ba snong kim yo tulok te hakum ki ne menta ki bobon girang ba snong ki pelut we bela bat kamera pasnong ki pelut por jong ki hikam nong ta ban train nam ta ka kamlang imlang salang tengah suggest ba la ki ong he ban pengklain ke de ban don ke kanja incentive nam ta ka snong ma incentive nam ta ka snong ban implement ni ki example kum ka scheme NRGS de ban don certain percentages nam ta ki sket snong nam ta ki rang ba snong khnang ba ka tok pesa ba ki don kin la ban kum kabai kali kabai Xerox kabai sngi ba tu orang ba bon gerang ba snong ki beduk laki be ke kam snong ne ki be ke kam simetro atrai ban empower ya ki rang ba snong ke de lamba ki scheme ki ba bon ba ki le kawai ka ba ar ba ki bru kin wan kin sa ki snong la jong dong ki de ki try snong ki de ban verify ki de ban wan kata ko kum ba kelong keleng haduk menta kat ke jingbon jong ki nong wei ha plus jar le ne keleng hen ramal lai tum don example bale na mar ba mdena ka ain jong sarkar ka ain ha mekhalia ka bre nong thmai ka bade halai mkra ka bade nong rim hills ke de ju ndre ke jipne chnong pat kai fer na ka bai ka dong se ka bai ka dong tengah ong ba lada ke sarkar ke itu ya ke jipne jong ki chnong ka ain ka bade halai rambai kala banam de ha molai ka ain ka bade nong stain kala banam de ha giant hills kat kum gajing sa thu kat kum gajing don kam jong kitik snong ya kum gitu ki institutions gide ban tip hakono company arab iki ban shna ati kata ka ba don kam ha ban ye ka ban ong ban check ha surok PE menta ki check ha po surok ndal amit utu nong check ulong kumno supej o mano
Don kerkom thoro check in ke ka LP kuma ngalale cha runsel ngalale keleng-keleng suan su check on IP1 nang check kata kala don kedor kitu ki agent bat kitu ki BD hang tu lalai kam don kami don mening kam don kata ka jingkit klik ka ba ayo te ngahi personally ngang ba lani kwa ba ka region kan kiu ka tourism kan flow matrai ke LP kala long outdated